ngai ngo yo blai se sen ni ka por ka bang yo ban ye kren bat phi lengba kani ka channel jong ka potnet lengba kani ka khubor ka balengkot ka jong try kani ka por ka bamenta nga kwa ban kren ye phi ba ka long ba phi long ubriu ba koror jong try phi dei ka briu ka ba koror ka jong try ba phi dei ru ka ba remdor phi dei ru ubriu u ba remdor hado kata bam nan bala ban thiet phi de ka sierne da ka rupa ka dor ka jong phi ka long bo try u ha ban ai la ka jong ka jingim ban thiet ye phi na kata ka jinglong pop ka jong phi khnang mon yo ban pen long hok ka tin ka jong blai ke thu ingi ba la don alngut sipara bat utawe udan ha ka yin ka jong pa uem paho pahai uem be ka jingim ka biang na dong shadong hanrei namar ka jing kwa la lot jong ka jingim ka jong u namar ka jing sarong ka jong u uyele persha ilo pa bat u pet no na ka yin ka jong pa ha ka ba ulet shakata ka ri ka ba jangai ula jangai na la pa bat ule im sngop hang ta bat kalawan kata ka jing kerdu aga jim ka jong namar ula spenlut put be ya kata ka ba u dan bakalawan nan sa kata ka nem sniu bat ha bakalawan ka nem sniu uni ubriu dan jakashu ban let chenu bat ha balawan kata ka nem sniu uni ubriu u hab ban penrit yala di hado kata hado ba hab ban let ban up yi sniang ban long utau nong ri sniang ban up ya ka sniang juki we bat kumta ka tin jublai ke thu ba ya ka jingbam ka jong uru ha ban bam lang na kita ki sniang ka condition ka jong u na kata ka jinglong reus pa na kata ka jinglong hi hai ka jingim ka jong u kalapoi sata ka jingim ka ba sertok hado kata dan lenti shu dan lat shu ya u ban le kumno henry ha ka ba khat du sung thu ong ladang shong sa hang ni nganiap bat kumta ula rai ban le phai shlau kpa bara bau rai ban le phai shlau kpa tang ka wei ba ka jingmut jong u ka long banga ngan penrit ya la di hakmat uneu kpa nganum pa na yesu no wat ya kata ka hok ka banga long khon ru ong ka tangam tre shu bo kpa un khot inga banga deu khon ju ong pen long no inga mung wei na kitikin nong tre parwong ngan lech bangan ong ni pa ngala le pop ya ka beneng ba di ka khendo bat ngala le pop mdei tang yu briu hanre ngala le pop wat yo blai bola don kata ka jingmut ula penrit ya la di bo le lech pai sa ta ka ying ka jong u kumba u ulong badeng ta ba namar ba umdani aisyu na la di tin jublai ke tho ba shimla lech ban rung shwa sha ki salun ban lech khot man na ne ban pen bhabreu ila di ne khlam lech ban sum shwa namar ba tang ka bai sabon rum dan shu da dau lech sum run sum kumno udan tang syriam ba ta riam ru de ka bala jat ka bala jaing badeng ta ba wala dang lech sum tengah haban sai tegi jan ba hap that tegi jan tu un phong bujili dak ai pat kamu do haban shong leng khot hab abadu dar kheng tegi jan ba tegi jan run sai tegi ai dan sabon mana man pediang yu hab le chakawa hab ben shong sata ka than ka jim ka jang hado kata de heng ta usu thu ba men pen bahas yala de nen pen internet yala de ru dan lat dan lenti shu ba de ta wangan lech shok pa kum ba nga ngalong ta de ta la lech shok pa jang kum ba ulong da ta ka men sim ka jing pen rit da ka men sim ka jing pen dam da ka men sim man kala ka ba mot shisha ba de ta pa la ya ap yu la bon sngi da bon snem ru badeng ta ha bau yi yu khon chu bo wan umare chau tau khon bau le kdup yu tau khon kumba ulong ukpau klem kali cha ai mawan mela pelut cha ai ne klem bu jing kali ban pen rem yu han reu la pediang yu ne khon kumba ulong ba khon la kren dong ko pang le pop ya ka beneng ba ka khndo wat khot shu nga khon jong pi pelong no nga tang kum we ni ki shakri ke jong pi ukpau wa me de yu khon jonga tadeng ta wong yi shakri ke jong ban ot yu tau masi ba he ta man pelong yi ke jing khawai wong wan ra e ka jan kup ka ba thmai la pen kup jan kup yu tin jublai kong la pen phong yi uru ka sati ksiar ti ke jong bat kum taru la pen phong yi ta ki juti ki jat ke jong la pen thmai la restore biang yu kumba ulong kumba menshwa tadeng ta kata ka de ka jing shisha ba bon na pedeng jong ru ngelong kum khon sarong auria bangi le itu yu blai hinrei namar kajing ya lenti jongi ha kajing em ngi kum bakla ngi kum sarong teng tengi kum yele persha ru wat yu blai bangi pet no shala ke jong lenti ke jongi ngi mudur bala dangi ya ha ke lenti jong ka perthai kan ai jing suk kan ai jing kimen kan ai jing tengen kan a hingi ta ka jing sngo bha han rei pen ban menta ka jing im jong utau breu kalong pen ban ka bajot le si phila long kum neu khon
balai le persya yo pa pi you try man sha pi dan ha ke yeng ke jong try fi le jeseng bha pi money bha you try henry kelawan kata ke por ke jim ke jong pi ong le yo ben shakri balai ke bha bangan ye le no ba ni ki parlok ke bha bangan ye le sngo bha no bat kini ki briu ba ngape ke le jeseng share wai shu e gum tum mi don jing suk mi den jing men mi don kata ke entertainment dan kata ke bangin pen sngo tenat ya la di bagum ta ke perthai ke terwai pi ya kita ki jing sngo bha jong ka fila ngop hage bakum kita ban menta ka jing im ke jong pi ka long ka bathli ka jing im jong pi ka long ka bakordit ka long ka basosat ka jing im ke jong pi ka long ka jing im ka bala jot rathai ba dehing ta tang ka we ka bo trai kwa na pi ka ta ka long ba phin penrit ban wan biang shau trai wan biang shau trai ko ma pi long nai lech ban sum shwal ni wat num lech khut taman shwal ni wanum pen biang pen bit shwal sen shwal de namar phim la hiru ban le kata namar phim don e hiru ban pen bit ban pen biang ne ban im hok shwa ban wan shau tau ba hok tadeng ta wan pila le pop ya ka beneng ba ka khando ba amdan bala ban map ya ka pop ke jong fi amdan mano bala pen thamai fi amdan mano bala ban pen ksan ne fi wan shau trai de tang jisu ba khoi wap ya fi tin jublai ke thu bolami na la ka yeng ban mare sha kata ka jaka ban kudup ya tau khu no bodang wan sha la yeng baru jisu la e noi ka beneng wan sha khando ban wan ya shem ya pi ukwa ban kudup ya pi ukwa ban piam ya pi ukwa ban restore pat ya kata ka buram ka bala do no ya kata ke ka ba pi pila pendu ya kata ka ba pi pila ja ya kata ke ka ba pi pila pensap utrai kwa ban ai biang ya fi hagani ka sngi ka ba menta wan shau trai kum ba pi pilong wanda ka donut ka ba sngorit wanda ka donut ka ba kala ka ba mut shisha wan shau trai ba pi wan utrai un pen long hok ya fi utrai un pen thamai ya fi utrai un pen non kampat ya fi kan don ka jing ya khawai ro habeneng ha ba pi wan ba pin long ka daw jong ka jing kemen habeneng namar ba pi wan ban pediang yu jisu hagani ka sngi ka ba menta haleluya mdei ba pi pediang yu jisu kan mau ka ni ka wei o jisu pediang ya fi la da pi wan kum ba pi long haleluya padeng ta wan utrai un pendap ifi un penkop ifi da ta jan kop jong ka hok pin long ba hok la fi tingit ka no compare lagi pop jong fi ki sau nyan ken le kat ka yor lagi sau berthok ken le kat unyu lang berat ong ka tin ka jong blai wan kum ba pi long utrai u don man le ki kamba aga jing jong fi un penkop ifi da ka hok ka jong ka ba ar un penkop ifi ha kata ka jan kop ka bakran ya ka jing ro ka jing mane ka jing suk ka jing kiman un penkop ya fi bal ka sati ka kti ka kran ro bon pen kup ya firu da ka ikhtiar ka jong bar ka por mendai ki sim ki judan da ka sati ki ju shan muhor da ka sati banong bakata ka dei ka jong sim bol train pen kup yang ifi ka ta ka jinglong sim pat kum ju train pen kup ifi da ka bor ki chat ka jong fi pen pong ita ki juti ba pen yo roj i besen ki nyala tham ki bor ki jingdom ki bor man baro pen yo roj i ki bor jong baman deng ta train pen kup ifi da ka authority and power and his glory haga jingim ke jong fi pun kop fi da kata ka buram haleluya pun pong pan snget ya fi da ka jing snai bat da ka buram ke jong blai haleluya ngai utran kor khu fi compare fi la le pop kan no compare fi la jingai kan no try compare fi la sarong kan no compare fi la le persya yu blai fi la le persya yu brio compare one show try updiang fi kum ba fi long one show ka jingim ke jong fi ka dang don chance ai ngồi ở bleu umpat wan hado kan khlet mat le se kan dei na kamenta jong pi ne bo jisu umpat wan le se udang up ye pi hado ne ka khlet mat kamenta wan no menta kan ba ka por kadang don wan um shong sa bat gitu ki sniang wan um ai ba ka jingim ka jong pi kan long mu sniang wan ai ba ka jingim jong pi kan tingit ku mu sniang ktin jublai kan wat jubret ki malonai ki sniang mar ki sniang gidi ki babiet da dei ta fiok kat ya kan ka offer wat le biet one show try one show jisu ukloi ban pediang ifi kumba pi long ngin doi gani ka singi menta fila ban ong bat nga ye gani kim tin ong try jisu nga wan ha khamat jong me da ka donot ka bas ngoret man mahap ye ka jingle ka jonga ngala kumba kala ngala sakma try ha gani ka singi me pediang yang kumba nga ngalong try me pen khot yang ada ka snam ka jong me sat yang try me pen thamai yang me pen khubor thamai nga map yang try pediang yang pendon kam yang hakrtengu jisu amen amen try nang kerkhu fi unang ai bor fi unang pen sle fi unang pendap fi kain da jingkmen
แต่ก็จิงสุกพี่น้องลองกระดาวจงก็จิงกระคุยกี่แบบบนกี่มันเสียมเล่งบากันนี่ก็จิงเชมก็จงพี่เล่งบากันนี่ก็จิงไอลันตีก็จงพี่กันโนพิลาจอดไรมันตาบ่พี่พิลาบากันนี่กันก็ได้ก็สตอรี่กับบ่พิญญอยาทุขนากันเชกับประเทศดังโดนชิบุนกิบริวกับจัลันตีกินชิบุนกิบริวกันกับลาสักมาได้มาพี่กันบันยาทุปัดบันลองกับจิงชายยากับกุมกีตาไปกินวันโชตรายกับบุตรายละมาบยาพี่กิเวดูกันจิงมาบนตรายได้ตาลียาทุยากีกัน Hallelujah. Tran kor kui fi kublai shibun ngin sai kendo apat hagawai kapor Jisu e jafi kublai shibun. Amen.